phi ba ngi ai copy sha phi, te ngin ïa phah sha phi. Kaba dei bad ka jingleh buh jingthoh jong ngi sha ka Deputy Commissioner. Kaba dei bad katu ka jingpyrshah jong ka seng bad paidbah nongshong shnong jong ka Kharang ïa ka Labia Medium and Modern Residential School, MRS, kaba la thmu ban wanrah hapoh ka shnong Kharang da ka sorkar jylla. Te mynta ka sngi ngi don hangne hapoh ïing syiem jong ka Hima Khyrim. Nga ïoh ban ïakynduh ïa Paiem Balajied Singh Syiem, Syiem jong ka Hima Khyrim, na ka bynta ban pynpaw bad ban ïakren ïa u halor ka jingpyrshah jong ka seng ïa kane ka skul. Halor ka daw bah kaba ki paidbah jong kane ka shnong kiba don kumba 580 ngut ki pyrshah jur ïa kane ka skul. Te hadien ba ngi la ïamir ïathir jingmut bha, ngi la ïoh ruh ban ïakren syndon ïa u Paiem ha kaba ïadei bad kane ka rai lane kata ka jingtait shnong jong u rangbah shnong jong ka Kharang ïa kine ki 580 ngut. Bad na ka liang u Paiem u ong ba u la khot, la dep khot ïa une u rangbah shnong lane u sordar shnong jong ka Kharang hangne hapoh office. Bad une u sordar shnong u la thet kti, u ong ba kam don kum kata. Te hynrei kaei kaba ngi tip shai ka long ba na ka liang jong kino kino ki rangbah shnong kin ong beit ba kam don kum kata namar ba kam don hi ruh ka aiñ. Te hynrei kaba napoh napoh pat kaba ki pynjynjar ki pynslang ïa u paidbah ka dei ba kim treh ban issue wat ïa ka residential certificate, ki NOC lane kino kino ki birth certificate kiba dei ban ïoh wat ïa kita ki certificate sngikha jong kita ki khyllung ruh. Balei kine ki rangbah shnong ki pynkylla long langkñia ïa ki khyllung ki bym pat tip ei ei ruh. Ïa halor jong kane na ka liang jong u Paiem, hadien ngi kren ïa kane ka jingshah tait shnong jong kine ki paidbah, u Paiem u ong ba ngan sa khot ïa une u sordar shnong ban pynbeit kane ka kam. Bad na ka liang ka seng hi ngi buh ïa kane ka jingstad jong u Syiem bad ngi ai por la kumno kumno u Syiem ba un leh la kumno hapoh ar taïew ngi la ai por ïa u ban pynshai sha ngi lada um lah ban beh shnong, um lah ban pynkheiñ ïa une u sordar shnong jong ka shnong Kharang. Balei ngi dawa ïa kane ka jingpynkheiñ noh ïa u kum u sordar shnong? Ka long ba une u briew u dei ba ïoh sanad na ka hima. Dei u Syiem ba ai sanad na ka ïa u. Ba lada uno uno u rangbah shnong lane u sordar shnong u pynkheiñ ïa ka hok longbriew manbriew katkum kata ka human rights, na ka liang jong ka seng ngi wan ban dawa na u khlieh jong ka hima ba u dei ban weng syndon ïa u kum kine ki jaitbynriew. Te na ka liang jong u Paiem u la kular ba un sa ïashong, un sa khot meeting, un sa khot hajir ïa une u sordar shnong jong ka shnong Kharang bad ban pynthikna ba kum kine kiei kim dei shuh ban jia. Namar ba ha khmat jong u Syiem un pyni ka akor kaba bha, kata ka jinglong shisur shidur. Hynrei hapoh pat ka mynsiem ka long ba u kwah pynhiar kput ïa kine ki paidbah ki pyrshah ïa kane ka Ekalavya School. Ngi la ïakren ruh shibun ha kaba ïadei bad ka jingmyntoi jong ka Ekalavya School. Kaei kane ka Ekalavya School? Ka seng hi ka la ai nuksa ïa u Paiem ïa kaei kaba la jia kum kane ka skul, ka Pine Mount School, kaba ka sorkar ka ong ba ka dei ka skul jong ki baduk kaba ïoh ei. Hynrei mynta don mo na Laban kaba la ïa kane ka skul la seng hapoh Laban. Pine Mount ka don hapoh Laban. Don mo uwei u baduk ruh napoh Laban ba ïoh rung skul hapoh Pine Mount? Ym don uwei ruh. Lait noh te ki khun jong kito ki baheh bahan, khun jong ki politician, khun MLA, khun MDC, khun jong ki officer sorkar, khun IAS, MCS, IPS bad kiwei kiwei. U baduk um don lynti. Kane ka skul Ekalavya ruh ïa mynta hi ong wan pynbieit ba u paidbah baduk un kyntiew ki pule ki dangle. Hynrei jahare kan ym long kumta. Phi u rangbah shnong bad ka komiti shnong bad phi kito ki paidbah kiba ju kyrshan ïa kane ka skul ban ong ba ka jingmyntoi. Phi la ïohi da lade kiei ki jingmyntoi ba phi ïoh na kane ka JNV school. Ka JNV school ruh mynta lada phim don kata ka political back up phin ym ïoh. Ngi la ïoh experience ïa kita. Te kine ki dei kiei ki jingma kiba la shu wan ban pynbieit ïa ki paidbah nongkyndong na kaba ong ba ka wan ka development ka roi ka san, ngi dei beit ban ai jaka. Ngi la kren shai ïa u Paiem ba na ka liang ka seng hi ka pyrshah horkit hordang ban die jaka lane ban ai jaka sha kano kano ka sorkar lane sha kino kino ki heh spah lane sha kino kino ki skul, ki balang lane kino kino ki sipai bad kiwei kiwei ki pat kiba ju thmu ban wan thied jaka napoh ka Bri Hynñiewtrep. Balei ngi pyrshah jur ïa kane ka jingdie jaka? Halor jong ka nongrim ka jingeh kaba ngi lah ban ïakynduh hadien ynda ngi la duh ïa ka khyndew, ka jaitbynriew ruh ka la ïap, ka la duh syndon. Kaei ka nuksa kaba ngi ïohi na Tripura ba ki nong Tripura mynta ki dawa ban ïoh noh la ka jong ka Greater Tripuraland. Naduh u snem 1972 ki la ïoh jylla la jong. Hynrei mynta ki kylla long rit paid, ki kylla long mraw ha ri Tripura la jong, bad mynta ki hap ban dawa la ka jong pat ka jylla Tripura. Namar ba 60% lane 60% la dominate ïa ka Tripura da Bengali bad kiwei pat ki jaitbynriew, ki jaka sorkar jong sorkar pdeng bad sorkar jylla kumjuh. Ngi ruh hangne ngim slem shuh. Ki jaka kiba ngi don mynta la bun kiba la kurup da ki balang, la bun ba kurup da ka sorkar, da ki jaka shipai bad ki jaka jong ki riew shimet kiba heh spah. U paidbah um don jaka shuh. U Blei uba stad u buh ïa ka jaitbynriew jong ngi ha kaba ngi tip ïa kata ka riti synshar khadar, ïa kaba ngi khot ïa kane ka riti synshar khadar ïa ki jaka ki puta da kata kaba ngi khot ka ri raid. Kane ka ri raid ka dei ka hok nongkynti jong paidbah bad ka seng hi ka ai mynsiem ïa kino kino ki paidbah kiba pyrshah ïa ka jingdie jaka puta ïa ka jaka jong ka raid sha kino kino ki bor, kiba nabar ne kiba napoh kumjuh, ba kim dei ban die kita ki jaka khlem ka jingmynjur 100 na 100. Ym lah ban ong ba lai pawa ki kyrshan, shi pawa te ki pyrshah, ngin ñion da ka bor. Ngin ym lah ai lad da lei lei ruh em ïano ïano ba phin ñion da ka bor. Namar ka seng hi ka ïeng halor ka nongrim ban ïada ïa la ka jong ka jinglong trai ka khyndew ka shyiap. Shisien ba la duh ka khyndew, ngan pynkynmaw biang, ka jaitbynriew ka la leit. Ko ki riew kha spah, phi ki rangbah shnong, phi ki nongsynshar shnong, ki syiem, ki sordar, ki wadadar bad kiwei pat kiba ju long kita ki langkñia jong ka spah, ka rhah spah, ka rhah burom. Sngewbha kynmaw ba phim bit ban ïalehkai ka khyndew. Namar ha kawei ka sngi kane ka khyndew kan sa bishar ïa kane ka jinglong matlah spah ka jong phi. Bad ngi kum ka seng ngi ïeng skhem ba ngin ym ai lad ïano ïano ruh ba kin die jaka lane kin ai jaka ei sha ki bor kiba nabar. Ngi kren shai ruh hadien ba ngi kynduh ïa ka Deputy Commissioner, ka Deputy Commissioner ka ong ba na ka liang jong ngi, ngi la kwah ban wad jaka noh shawei. Te ngi mynjur ïa kata. Phi wad jaka shano shano na ïathuh ïa ngi, tang ba ngi kwah ba napoh Kharang kaba la don ka jingpyrshah kaba jur dei ban weng noh ha kaba ïadei bad kane ka skul Ekalavya. Namar ngim kwah ei ei kaba kham suk ban ïa ka jingsuk jong u paidbah jong kata ka shnong. Kaba ka seng ka kwah, kwah tang ka jingsuk jong u paidbah. U paidbah jong ka Bri Hynñiewtrep u dei ban im suk im saiñ ha la ka jong ka shnong ka thaw ka jong ki. Ha kajuh ka por ruh ngi sngew ban ong, ban ban biang ba ym dei ban lehkai bad ka bor u paidbah, ban shu leh shiliang khmat ba ki don, ba ki dei kiba rit paid. Tang katne.